Perlo be menta sajisen nga priang subhai phi hakane ka channel. De kumba philate baro ba ka parti WPP kalong ka baklan na ka baklan tam hania po ka jela meklia ka jongi ka banya kun election house name R1000 pra. De kibriu baro kela shania ha ka WPP kibriu baro kela support kela Christian ha ka WPP. De kita kibriu ki bakrshan ya ka WPP kilong kibriu ki bastat. Kilong ki briu ki bastat nadu kilong kmi kilong pa nadu ki khun samla jong kane ka rui khasi jongi khasi bad jantia kilong ki briu ki bastat lada ki word ha ka WPP namar ba ka WPP ka de ka we ka parti ka bay lam ya ka jai penriu ya ka suk ka san hapo ka jela meklia ka jongi ka bani khun persya ya ka election house nem R1000 pra ban penlem no ya kane ka parti NPP. Te balai ki briu ki join ya ka WPP namar ba ki briu ki paiba ki khun samla ki long kami ki long pa khasi bad jantia ki layo I ka tu kat ne ya kane ka jingelam jong ka sarkar ka buntang ki jing bakla bat ki jing kulmar prado prasnam hane po jela meklia ka jongi nagata ki briu ki kantai no ya ka NPP long thik kum pakantai ya kane ka seng HNLC ha kisngi ki bamenta ki paiba baro ki la kantai ya ka parti NPP ya ka parti kongres ya ka parti UDP kela kanta baro bat kumjuru ya kanika seng HNLC kela kanta ya kisngi ki bamenta namar ba hagi por ba mensua ki paiba kidang shanya ka tu kane ki breu ki shanya ya ka NPP ya ki UDP ya kongres ya ka seng HNLC ki paiba baro kidang Christian ya kine ki parti Henry menta pat kela sha break up no shisndon namar balai ka dawhi kede na ka jingilam bakla ka jongki hi ki paiba ki entai no ya kane ka seng ya kane ka parti ka jongki namar ba ubriu hiu bastad ushimbe ya ka jingilam ka babha hapo jela meklia ka jongi te gitu gi bangop haga NPP gitu bangop haga UDP gitu bangop hagi parti ki we ki jaj parti kat bamon ai bakin ngop namar bale namar baki kela syathit ya kata klik ke jongki kumba sanspa tengka plus light spa tengka te kata ka jing syathit klik ke jongki namar bale namar baki kwa ban exchange bat kakiat exchange berkakiat sanspa tengka kebaikiat shiteng kilo kado tenaga kata kadau ki abandano iyalah de namar balai namar bakiyo pisa ngakermen boro ha mentau snem R1000 pra ki long kami ki long kpa ki khun samla sngobha bania vote hau pra ki khasi bat jantia namar balai namar ba ka parti BPP ka long ka we ka parti ka baklan tam ka bayalam ya ka jingpha ya ka lawe ka babha ya ka lawe ka ri hapo jela meklia ka jongi sngobha ban suthu ya kata philai I ka tu kane ya kane ka jingilam ka sarkar hakine kisngi ki balade buntang ki jingkulmar buntang ki jingya huri ura prado prasnam na kata ka daw phide ban suthu no phide ban prakhat bhano ada phide shisha kita ki breu ka bestat ada phide shisha kita ki breu ki babit tega mod phidang ngop ya kata san spa ya kata lai spa tangka jongi preston jong kanrat sangama ngapen bej man la san snem ping up man la san snem katu la karen shayo preston hajing shisha pherde ban sotho namar bagatu ka jing karano preston kade ka kata kentin ka ba uburi ha ga donut ha ga mensim ka jungu henry ha ga tu ka por ba uyalap election udai ublai hi ba penmi ya katu kentin thok ya katu kentin jler ka jong on penmi bet ublai ya katu kentin jong preston ni penbit malakasan snem ping up malakasan snem kata kade kentin ka ba penmi ublai napo ka tanut jong tu ubriu ba plan ya ka basniu ya ge paiba na kata ka daw ge paiba kela so thu hadu menta ba preston udai we uta penbit ya ge paiba nadu menta ngine strong no kumbangi strong po social media kumta ngide ban strong bet hagas ngi election ru house name R1000 pra ngimde shu ban pet ngimde shu ban yakan taj ngimde shu ban break up ngimde shu ban khlat ngide be ban te sbak kumbai te song ngine tali bet rengkat bat ka parti WPP rengkat bat ngi piba ya kino jing eru ngine ya kharbit bet ngine kawang bet rengkat bat kino ngilam bastat ki jongi rengkat bat ngi piba khun semla kilong kami kilong pa kumta ngide ban le khasi bat jantia baro
ini ya teli no hau pra ngini long ka we ka jing teli hapo ka ne ka jila me khlia jungi khnang bakan long ka we kata ka jila me khlia jungi ka long ka bastat ka long ka be teli war kino kino ki jing eru kimno ban yele persya bat ni habang idon kata ka jing ya teli kamol ada don kino kino kita ki jing ele eru chisin ka singin sa job Hisin kasingan sa job. Ada pinang ngop hari ni sorkar prestun hari ni sorkar konar sangma kamot ngela jot. Ho yo lese hakine gisni menta hagisni menta bala jan poi kene election yo lese phi ik tu ka ne ka jingle bha jong ka ne ka party NPP yo lese phin songop no yo lese phin kalano kata man sim jong phi o ka ne ka party NPP di kalong ka start kalong ka best kalong ka bayarap syai yo phin kalan ong ta Henry ngong PM wat kala kumba pila keren kumba pila teli kumba pila support kumba pila Christian kumba pila chanya kumta pide berchanya ya ka parti WPP nadu mensim jongpi nadu ka donut jongpi wat kala shu hadin habut yo pin shit kala ya ka parti WPP yo pin sababe hadin kata ka jing shisang keren kata ka jing shisang keren snobha wan ngap shu ya ka parti giwe ki parti snobha bani wot no haka WPP ka parti NPP ka parti UDP ka parti Kongres kiladon hapdeng ka jingdu jingkermen hakismi ke bamenta namar ba ka jingklan jong ka parti WPP ka bala penting shisha ya ka NPP ya ka parti UDP ya ka parti Kongres kala penting kalau penduk jingkermen shisha ya kine ki parti laitli